Bon ki kon hai ki si ki ba manta kim nang wat tang ban burom mer ga jong ki mi ki pa ki ba kha ki ba pun ya ki ya ka kamiru ki ong pa ya ku par ki ong me ga ta ga de jing long jong ki kon hai ki si ki ba manta o ban da perkhat kan no ko long ba kthang ya ki mi ki pa kan no ko long ba skill si nam ta i me pa jong a ba jong pi la da kim nang ban burom ni ki ka khten ga jong blai ru ka ong ba ngi don kam ban burom me la jing ki mi ki pa ngin pet na ki Ephesus kal nong ban reu ber khot ban kong ter ter ko ong kom ni pi ki kun to ko ngu ya la ki mi ki pa how try namar ka ni ka long ka ba dei ken to burom mi lo ko pa ba ya la ka kami ka ba long ka hukum ka ba nang kong ba don jing kular ba men yo man ba ba men yo im slem ha ka perthei pi ru ki pa to wat pen bitari la ki kun hen rei to sa pa ya ki ha ka jing hikai bat ka jing sneng utrai pi ki kun pen ko ngu ya ki mi ki pa burom mi la ki pa ong ka ten ka jong blai namar gani gadai ka hukum ka baning kong bat ka badan jingkular video pan Islam ong ka ten ka jong blai balai ngi ju tam sneng ngi lag jong ki mi ki pa dei tang ta ki khon ka jing bom ko ngu ki ba ju tam sneng ngi lag ki mi ki pa oi pi wat ju prasyang mat pen kthang ki mi ki pa da ka pi le laj na ki wat ju pen kthang ngi lag ki mi ki pa da ka pi tam sneng ya ka jing sneng ka jong ki hen dei borom mi lag ki mi ki pa borom nam ta ka jong ki namar ki pen he pen san ni pi bat ka weru nam ta ki mi ki pa oi pi hikai ki khon ki jong pi om tang ba pi bin psai ki da ka jing bam ba kenja do ada psar ki da ka jing bam ba kenja sim ka ba de ka ten ki jong blai blai kur khui pi amen.